Kani kadai kajing penpena kebetulan kam na Kasora Academy Higher Secondary School. Kasora Academy Higher Secondary School kabadang syuple dang menta arts nem ya ka science stream kalayo ya ka results ha ka pratarik jong unai me aja apsal. But hakani ka results kani ka school kabalapa sawut ikna banyale ya ka higher secondary school living certificate kalapan pas barak sawut kini kena kibangilapa na kani ka school. But baro kini kena kilayo first division but hagajo opor iway na ki student jong kani ka school I kerteng I ritilian dingdo ilayo ya kakadan kabakli do kum katopper hakakasi subject. Kani ka school kadai kabadang lung but kabadang shen ban play ya higher secondary school. Ndrai wat apadang kata ngilala ban penpas bahai ki kena baro sawat but ngilayo ru kum ka school kabalong topper haka way na ki subject haka class 12 science. Hakani ka snam ka sarkar kala itu ba kani ka school kan yo pan pri no se ka art stream na hadin balami ya kani ka result metric. Tikumta kani ka jingpen bana ka long ba kani ka school kan pediang application na ka banta ka class 11 haka arts ba haka science. Ki kena ki bakwa admission hani school kimdan kamban perkhan ya ka jingla ka jongki banyo ya ki marks ki bahe haka matric examination. Ndrei kani ka school ka jupen syong nong rim ban ai haka admission sya kitu ki kena ki batrang bat ki basliang ban late ya kita ki streams la kalong haka science ba ka arts hadin ka personal interview ka bakinya kendo bat principal bat kinong hikai ki balong ki board penyat ban pek yakini ki kena hakano ka stream ki bet ban late. Kani ka school kadan hapo marai kapan hasora kadan ru ka hostel ya ki kena senrang. Kadai ka way na ki school ki bilebe syapmat ani syafrang rengkat pat ki way ki school ki babha hang ni ka snong sora ni wat ka jela hi barok way. Kajing siu na ka banta ki admissions ni ki monthly fees habi unusual ba ki school ki bahe pat ki bapau hang te ka nong ba shilong kim long palat wat tang mal siteng na ka badai ban siu hapo ki school ha ka nong ba ha shilong. Kajing siu ka long ka badaduna do kata bat kumta ka long ka basuk ya ki kmi ki pa ki buan na ki long ying long sem ki bamla ban kershan ya ki khun ban pha school support ki sol shilong ni sakinu ki nong ba bat ka long ru ka basuk bat ka ban pin shngan tang ya ki khun rewat ya ki kmi ki pa ba kani ka school kadan hapo ka nong ba rei kadan ha ka snong ka ba khoi ka basuba ka bala ban light ne ki jingma ki jing snew bat ki jing jilei jong ki jing ima ba ki jing shirkai hagini sngi ki ba menta. Ka school ka pediang admission da ka ba pek pha ya ka personality jong ki khna nadu karyam ka ben nadu ka rukom yai ka rukom riang bat ka rukom ka ba em tip riu tip lei. Kasora Academy la seng ya ka halol kata ka nong rim ba umdei tang ki khna ki start ki banyo admission na ni school ndrei ka long kham tam na ka banta ban seng ya ka long briu man briu ka tip lei ba ka akor ka buram ka ba kini sngi ila du no ya ka. Ka khot application ya baro kita ki khna ki bakwa ban puli hang ni sora hakani ka Sora Academy Higher Secondary School Mariami ya ka result matring. Ki seats ki dan tang khandiat bat onom la ban reserve ne ban bu tangkai ya ki seat hakano kono kurukam. On I admission tang ya kitu ki khna ki bawan bai daladi ban shim admission hakani school. On omla ban pha da ki kmi ki pa ni da kinu ki lat klenti ban yo ya ki form nakani school. On bishar on pension long rim ya ban I admission da kinong hikai ba do principal hadin balapek da ba lo bishar ha ba ban yo ya ka jinglong la ni ka personality jong u ni ka khna bat kham tam da ban bishar ha ya ka jing khang ba ka jing ang not ayu ki kwa ban puli la ka long ha ka science ni ka arts na ka banta ki jing tip ki ba kham banya Mario ya results jong ka ni ka
SSLC examination araja apsaw pinwan mi syak office jong ke school ban shim banyak kendu banyo admission lani pila ban call how new number real not khandai lai nyau RR iway not nganong biang sai sin real not khandai lai nyau RR iway not kublai shibon